klaim ka ILP pias ngokum no lada ka literal kan poi syakini ki than ki jongi sai comments haki school haki college haki university lane haki sports lane haki sensar ka khadar lada kamdon ka law lada kamdon ka rule kayak banja Kublai shibuni pi barok ki parlok jonga ki ba jus ngotonat ban pet igi video hak ke channel ke jonga te hak ni ka video ka bamenta nga ko aban keren halor ka phang ya ka tu ka benta ka bala dab ja hak ni ki sngi bala dab kata kalong ba kanung is ngosngan ba ka voice of the people party kadan hak jela ka jongi hak ba hadien ba ka sarkar kala form ya ka all party committee on railway connectivity in Meghalaya habide begalenteral ka voice of the people party ka ong banginam tre ban ya syong lene ban ya ther lene ban ya merjimut haka baide bat kane ka benta kalenteral ba kalenteral kan poi syakini ki than gi jongi syakini ki jaka ka bolong ka rikasi bat jantia ke jongi ka ong ba ka sarkar ka jisha Haswa bengin pedang ya kalenteral bahkan ya lembai kini gitahan ki jongi sene kamut ba ka sarkar kadiban ashwa ya kita ki an ki ba perking ya kita ki lajing ya da ki ba perking bat ki baklan hadu kata-kata kum ka ILP inline permit namar ba ki kum usoso tham uang ba langila ban ong ba kapor jong soso tham bat ni kapor ke jongi kalai jingai bak labak henry ngala benong na du gitu kipor ula dan ni ke jingmut uyo i jingai ya ga jala ke jongi uyo i jingai ke jaj benri ke si jongi uang ba ya kini ki kintian shisen ke sngi ngin salong kinong tong jong no re jong no kani kapen pau kani ke jingkeran jong melung soso tham kapen long ya kini kinong yalam jongi menta ban yu i jingai ke ege barok tementa kawan kini isu literal ban poi lane bagan yaling ba ya kani ka jaka rikasi bajanti age jongi menta klaim ka ILP kumno wala ban long bangin pedang literal klaim ka ILP kamlong ka besok bakal literal kan yaling ba yaki jaka jongi kai ka bang kwa ban ong kalong ba menta ngala ban ong ba hagari ke jongi ngi kum ki khasi bajantia ngi shong isa hagari la jong hau pu du sam la de henrei ka bas ngosi kalong ba dan pan shegiwe ki benta jong gari khasi bajantia jongi ki khaput ngi yoi ba ki weipat ki barjala ki snowmeng ki yatmeng lani ngala bonong ki penibor ki le persya yaki dok kisnam ki jongi kata kalong ba dang man hakani ngadang i ba kajinya ja hakawe ga jaka shate shajantia hadu ba MDC medi i dewi pa tong wer tong per i bede MDC na kanarpu constituency i dahyar syakatu ga jaka ban penyesuk hakijinya ka ja kawe ka barjala bat ki jaj benre jongi i khasi jongi ilong keme katu kapen pau ke ege ba wat abangi don haka real jong haka jaka la de haupu du sam la de ni siapa ni bor gi wei pat gi barjala hadu kata te lele ngila benong ba kata ka rel lene kata ka literal kan poi haka jala jungi kan yadling ba banlet gi wei pat gi jaka kamut ba kan haban yadling ba na ki area jongi hatu kalong besukse la da klaim ka ILP wat abang idon hagril jongru ni siapa ni bor hagi wepat ni siapa ni bor hagi wepat ki jat benriu kamlong ka besuk ba ni kum kinong syuksnong bangin island ya kani ka isu ngala banong no kamdei tang voice of the people party ban persya lam da ki pat ba hi kim songtho la da ki pat ba ki songtho kamut kinamla ban lei
Hoi ngalak benong ki don pat ki wei ki parlok ki jongi ki boong ba. Lada ka train kawan, lada ka rel kawan. Kan long ka basuk hadu kata-kata. Nadu ka let kawan. Ki mar ki mata. Ngalak benong no. Lada ngilet de ki kali. Kini ki kali ki bengi jushoman kesngi. Ngilak benlut si spak tingka. Henry dah ka train arpo lai pun ka. Ngilak benlut. Katat ka syong tat nadu kata-kata. Te kimar ki mataru. Habai di ka transportation. Lada ye kimar ki mata lakit lani la penkit dah ka rel. Kimar ki mataru ngin tiet akador ke betat. Akador ke bebet. Mentangi isya ba ye kimar ki mata lakit di truk. Te transportation kelak jengai hadu kata-kata. Te kini kimar ki mataru bangi tiet kiram hadu kata ki kiudor namar blai. Ka transportation kelak jengai. Ka transportation habide ki umpriang kelakio. Ke ka kiudor ka remdor ki mar ki mata. Tela dangi pendan kam da ka train ban ket I kita. Kan syong tan. Ho ngam ong ba. Kata kam day, kata li 100% sure ka day kata. Syong tan nadu galit kawan ki mar ki mata ban ket. Syong tan. Tang ba kalong ba. Ni haban pet pat ya ka badan kam kan. Mentala dangi laban ong ba. Hajaka bangin tit yu jursan po tingka ngi tit ar po tingka. Kan mentoy yu kan yin yo ka dor batat tang ba kat ba ka jat ben jungi ka jala ka jungi kam yo ya kita ki an ki ba perking habide ka ILP. Ala banono ki wei pat ki state ha ka ri India ka jungi. Ki don ki an ki baklan. Ngala banong ki don ki an ki baklan. Ya ka baka central government ka pas ya gane. Lada ka central government ka le kumnu ki pas nang tie Henry kini kita ki an lani kita ki isu lani kita ki benta beper ki balakran hida ka central government ban penterkam hagi state jong garin dia kemud hagi ta ki state ki badani kini ki an ki baperking kinam terekam dalil nati na central government ngalaban ono ki pha ban lek kumtai Henry kinam la ban lek pat lada karnu kono ka state ka don pat kita ki an ki baperking ya kita ki an ki baklan Henry lada ka jala jungi pat kam dani kita ki an ki baperking ki an ki baklan ban yada na kini kam habide gani ke issue lenteral lada ngim dani ki an ki baklan lada ngila pedang ngila accept ya gani kemut lada ka nang thi na central government ki pelan ni ke lani ki le ke ru ki ong ke ru kemut ngimla li ngimla ban le namar blai ngim don dei ki an ki baklan ngim don te kata ka keji kala jing da ke bapaka adu kata Henry lada ngi don ni ki an ki baklan lada nang thi ki la pasru ki namla ban le namar blai ngi don ni ki la jing da hagar ye jongi langi don ya ka ILP ka banlong ban yarap naga jingwan lenshop naga jingwan tuut naga jing roy kini ki barjala hagar ye jongi lada ka train ke ya nya kerpong ying kam lele namar blai ni don te ki an ki baklan lada kini ki wei pat ki barjala ki le muslia le ne ki kumni pat kumtai kumut kinamla ban le namar blai ni don ne ka bor haga jala le de ka ba ma kalong ba ngin accept ye kini ka benta kum galenteral hendai lada gim don pat kita ki an ki ba perke kalong ka ba ber ka ba ma de tata ya ka nu ka benta ngalaban ong ba la kalong haka football la kalong haka nu habide ka sports habide bat ka sensar ka khadar habide ki babun kilyang ki don na ki an high school ha college ha university hagi benta baper ki don ki rules and regulation kenang ban yada yaki brio shubu benta haki school haki college haki university lani haki sports lani haki sensar ka khadar lada kam don ka law lada kam don ka rule ka banja kan don ka jingapat ka jingapra namar blai ka rule ka an kam don handai habadon ka an ka rule kamon manu bom ombet omla ban le persya lada ki le persya nang ta ka an ka don kamot kin hap hakti jung ka an handai lada freedom ka bomot ba kalong ka bama hadu kata ta kam tam ngi ki kasi ngilong gi baret pat hadu kata
Lada ki weipat ki jat benri ki wan. She ingin syong. Lada lele. Telot saki kinong sensyar shnong. Yemtem. Lada klan kinong sensyar shnong. Kemut kadang per. Lada ki weipat ki barjala ki wan. Kemut kinong yo NOC ru ban le business lene ban le yu. Nomor play ki an shnong ki klan. Kemut kim yo benta ban syong shnong tu. Handa yul sekat kan ni ka laban ong no lada ka rikasi jungi ka di barit makanaru. Yul don pat ki shnong gi ba telot ka sensyar ka kadar. Kabamut ba ki INOC ya kini ki barjala ban le business nai tu business kini ki barjala kini yok sai le ni kini yok sutiet ban syong hang tu anda ki kila syong mungor hang tu saya bet mapi ken let maki pe ke tiga tham motor ki harujan tai ki syong ha ka jala ka jung ki syong ka jaka ki syong put sam jungi tangba ngimla de menai ei lada mangi ki khasi ngin let syaki wei pat ki jala pokarin dia jungi naya keran cuai keran tangha asam ngi kasi ngi haban pendam tudang ngi haban pendret namar blai ngi don tang khendiat te syete ki babun hi ki trash nong na syete tengimbet ban pen i bor lene ban pen i meng ban yat meng ngimbet namar blai yo ngi syak penyap syak penjak klub handrei kabas ngosi kalomba ki barjala pada bagi don hakri jongi ki lek don bor ki pen i bor hadu kata kalong susi ngan pen kod ini video kata kalong da kawai ke jingkaran kini kawai pat kalong ba haga jing shisha ka sorkar haswa bakani keren bakata ka lentral kan poi lene kan yaling ba haga ni ka than ke jongi nang ni nakani ka than ke jongi ka sorkar jongi kala dei banyak keren lene banya ban labanong no bakin tur siya kaman ba kin Joshua ya ka ILP haswa bakin pediangi ka literal bakin poy siya kini kitan karikasi janti ajungi kila day siya banya keren ya ka ILP bangin don siya ya ka anya kamat kebaningkong ngidi ban don siya ka anya kamat hadin kata ngilalakin ban pedang ya ka LP menta karel kan poy siyang ni handa nyimdan ni ka LP kay banja wat mentaru kija kini ki barit barya haki weipat ki barjala ngisapin ibor katno ngisngopo namar blay hari lade haka jala la jong kumbang umene ladang ila yo iki anji baperking lada karel kayat na kerpong yingru compare namar blay ki weipat ken nam laban ni ai paralog bro sai comments pias ngokum no lo nabata lada klem ka LP pias ngokum no lada ka lentiral kan yat ling ba na kini ki area jongi kublai shibon sai kan dupan